Kipai nongshongshnong ka shnong Umkap West Khasi Hills, kila iamih paidbah ka Saitjain, shna thymmai ka jingkieng dieng, halor ka Wah Ryndi, ka shah rong no ka umsaw, jong lyiur snem bala. Kini ka jingkieng ka diga bapinya so ka shnong Umkap, ka shnong rong East Khasi Hills District. Kipai Umkap hapo ka jinglam usordar ba Jeremiah khar, lemba ki nongshongshnong ka rong kila iamih rinti lang shna thymmai ka ni ka jingkieng, ka badiru tang ka ni kalat pinya so, hapadeng kini ki shnong na ki district. Kini ki rangba kila pelut por hadu sngi, penyakit ya ba ya ki dieng, shna thymmai ya kini ka jingkieng. Haba keren jikilat patai kubor uba Jeremiah ulapin pau ya ka jingsngongu, ya ki parlok garu ki pelawan banyarap lem, haka shna ya kini ka jingkieng, ka balaru banyat ki tuk-tuk, na shilyang jong ka Wah Ryndi.